Kini ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli happy de merinong kati walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ke khubor menta ka stem. Kenal buram keri India barok kawai kelingku snem sngikha ka basis pasan pusau jong Mahatma Gandhi minin ke sngi dak penlongi program ki repair. Pen pau jing sngolem ba jing itali ban ra biang ka jing suk Manipur ha ka program bala pen bet ka Shillong Manipuri Students Union Hadon Bosco Square Shillong. Ka Central Reserve Police Force CRPF kan sedang ka cross country bike rally na duk mentak sngi da ka kan huan ki officer CRPF kan thai. Ki khubor ki babnya. Keri India barok kawai kalakan mau buram ikelingku sngi kha ka basis pasan pusau jong Mahatma Gandhi ka badai minnin ka sngi. Lapalong ki program ki baharukom hakaling keri minnin ka sngi markum joru da ki Indian Mission ki badan Shabarri. Lapalong ka Sarva Dharma Prathna Sabha ha umat sakan mau Mahatma Gandhi ha Rajghat New Delhi ha ka balalet bin bu sintiu dan buram ru da ka President jong keri ka Draupadi Murmu u Vice President Jagdeep Dhankar u Menteri Rang Badu keri Narendra Modi lembar ulampang jong ka yenar bar thawan Lok Sabha Om Birla ki Menteri Sarkar ki bakanthop u Hardeep Singh Puri u Dr Jitendra Singh ka Minakshi Lekhi kumjuru President jong ka Singh Congress u Mallikarjun Kharge bat kiwe Haka keruak khubor jong ka President Draupadi Murmu kalaong baki rukom perkhat jong Gandhi ji syapang ka hok ka jing shisha ba ka jing bami snam kala pli ya kalenti ka pathamai na ka penta ka parthai kalaong ru ba u Gandhi ji amtang ba u ya khun ban lat na ka jing snam baro shirin ter jing im pen ban ula pikir ru ya ka jing don kam ban le khot le suba ban pen ko bor ki kin thai ka jing shanya scam ha ka bor la jong ba ula ya khun ting e ru ya ka jing pe chiliang khmat ha ka im lang sa lang bat ka jing sa dum ha ka tho ka puli ha ka sngi ke mau buram ya ka lingku snem sngi kha ka basis pasan pusau jong Mahatma Gandhi minnin ka sngi ulat jong ka jila Meghalaya ufagu chauhan ulalet yen bu sintiu don buram ha umat sa kan mau jong Gandhi nalor ka taula kan mau buram ru saya weipat uriu pau khmat ha ka kitab history jong ka India ulal Bahadur Shastri ya ubala Shakri kum u Menteri Rang Badu ba ar jong ka India bala luai ulat ka Meghalaya ula pliru ya ka yau pen inam ki kot ka badai ka weni ki program bala penyat ka National Book Trust of India. Ha ketika yau labu pen inam bat di ki kot ki babun jat ki bedai baka jing im baka jing nok senyang ka barat ba jong Mahatma Gandhi bat ki ki ruslur keri ki ba amju dakham kan mau kot. Nanor jong kata masa pen inam ya ki kot ulat ula shimru ka kabu ban pelat pat ba ya ka kot bala ai keteng Pathways to Progress, India's National Education Policy 2020 unveiled ya kabala tho daw Dr. Sagar Onkarao Manjare, Vice Chancellor jongka Mahatma Gandhi University Meghalaya, but Dr. Sarika Dixit, Registrar Mahatma Gandhi University Meghalaya. Hakatika program lawan banyashim mentari ki kena ki school ki ba per ki badon hakaleng ka sor Shillong. Komisi bintana ka jingra ke buram ka singkha jong Mahatma Gandhi lani ka bangi jutip kum ka Gandhi Jayanti ka bor punya district da ka jing trilang baka Jawai Municipal Board ka darbar chnong tempang yaw musyang Jawai Traders Association Market Committee CNI Market Jawai Presbyterian yaw chiap bat ka senra Jawai kila pelung yak program pen khu chnong ha ka than yaw bat ka sor Jawai hapo jong ka Swachhta Hi Seva Mission kinong song jong yang musyang musulingkan kinong de jing de kinong song dukan baro kila shim talang ha ketika jing perkut chnong lakmi ketika kam da ka additional deputy commissioner kong dahon lang vi lingdo MCS khamashwa ka Jawai Traders Association kala penlong ka program ka balingkot ban le buromi ki Shakri Sarkar ki bakan thop yo SDO ka MECL ba iposhna u traffic in charge ba Rocky M Umlong badiu executive officer jong ka Jawai Municipal uba S Amse na kabenta ki jingtre besit hem jong ki man la kasngi bat ki jingno senyang ki bakodor sha ka imlang salang
Kadon Bosco Square ha Shillong kalapan iya ka dak jong ka jingi tali ba ka mensim ngolem da ka jingwan jong ki spangut ki brio ki balai lumlang ban pan pau ya ka jing ngolem na ka pantaki arngot ki khina school ki bla do e la ka jong ka jing im ha ka jingi snam ha Manipur bat ki la kerpat ya ka sok asan ha ka te ki jila ya ka te ki jingi lang la khot penong da ka jing snok ti lang ha preng ka Shillong Manipuri Students Union SMSU bat ka All Manipur Students Union Acting President jong SMSU UCH Thangamba Mitei ubade uwain na kinong penyat ya ketika program ha ka jingi kren ba kinong pathai khubaru la ong ba kani ka jingi lang ka peni ka dak jong ka jing yeng ringkat ba ka jing snolem ya ka jala Manipur ba it ka bla sha pen ngam jubor ha ka jingi snam nadu ka lai tri ujemang tang namar ka jing kan ajat penrio Haga kerteng jong ka seng ki samla puli ki mitei ki la banjuri ya ka jinglong ba la IT lot na ka bentaban wan ra biang ya ka jingsuk ha Manipur ki ong bakim kwa ya ka jing snam ni ka thama ka ba ka nu rukom ka thong ka bokong san tam jong ki menta ka long ban wat ikilat klenti kumnu ban wan ra ya ka song suk song san ka ban long ru ka ba yai ni slam kani ka khubor ka wan chipi na ka Akashvani Shillong Ka Central Reserve Police Force CRPC da ka jinga trilang bakatanar ka bakhmi ek roi ka par jo ki kinthai gi khna kan penong cross country bike expedition bat ka Yashawini ka badai ka kanhon kinong nya bike kinthai ban le ekmen ni ka jingpin ko bor ki kinthai lani ka nari shakti ha ka ri baro ka we Menta kasni ka laitrik urisau arhajar arpulai kumashi spasan phongwat AA ki officer CRPF kinthai ya ka bala phya ki lai kin hon kin sedang ya ka jinga identi da ka bike ha ka lengari ki kinthai ki banya da ki bike 75 Royal Enfield kin mi menta na lightly ki jaka ki bakenthop ya ka Srinagar ha ka benta basatai na Shillong ka badan ha ka than mi ngi jongkari bat na kan ya kumari ha ka than ka basathi Kinsay kenduk lang haka Statue of Unity ha Ekta Nagar Gujarat haka Laipui Terik Urisau Arhajar Arpulai. Ketika baik rally kan ya haka mas 4,000 kilometer eling bakat santali ki jaka bat artli ki Union Territories. Halinti ya jongki kinsadon ki program hateng-hateng bat ki khana school ki self help group SHG jongki kinthai ki dikhot jong ka NCC ba ki nong tre aganwadi halor ka phang beti bachao beti padhao. Kasuro kali ka pathamai ha West Jainty Hills kabala do no mentala ka tuk ani benai hadin tang kindiat por baladap snai ka kala pendiau shibun kinong song ya kasuro kali ka bakhan 2 kilometer na dauki amlarem jowai la shna ha ka jingbulut pensap bala khin antat south hulai point new nor klur tingka katkum ka city bala tho dakatan road transport but highway jong sarkar India Kinong song jong ketika than ki bala thawi ka Joint Action Committee JAC ki bukan thupru ya ka New Trap Youth Council HYC War Giant Circle kinong ba snong kinong khayi kila bernyam bani ujor sya ka ying bishar High Court halor ka jingtri torti ya ketika surok ba Ketika surok kali na lor bakalong ubud lom bokong san na ka benta kinong song jong ketika than la jupunan kamru de ki trok ki bakit mau ban chalan sya ka ri Bangladesh President jong ka HYC Warjen dia circle uba yudahun ki shilla uba songkonon jong ka GAC loong baha ka hukum bala ai dekat road transport but highway lapan syai kedar baya ka pisa la baha ban penbiang ya ka surok ka bapaka kalong ka eke ka basngolingo shibun bakumno ka surok kali bala shna ha ka jingnut jingsep ka basaw hulai point new not klur tingka kan sneu haduk ate tanghai por iba khendiat hadien baladap pendap ya ka jingte Kidikhot jong ko All Bodo Students Union APSU kila thang ya kiting shop jong Vice Chancellor ka Bodoland University BU Professor Laishram Ladu Singh hakhamat jong ketika school ba kum kadak jong ka jing persya ya namar ka jing keno bamsap ba jing ne donbor hakikam ki jam ban penyat ya ka Bodoland University ka APSU gula dawa ban pensangit terikam na shisnon ya ute Vice Chancellor ubala sya keno bamsap da ka kanhun petngor jong menteri rang ba badru na ka Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Kila dawa bantung no the Vice Chancellor wathamai ha ka take school ba. Katu kani ka khubor kalakot bakala wanchpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbut pad da ka khubor pareng ha ka por pra khatsan minin. Bar ha ka por steng nginan phai biang shakani ka station ba so ki khubor na ka than stay lam mingi. Kadi ka Akashvani Shillong.